Kejing ong bahari khasi jantia kadon kejingnya teli benta ka kenti la ban ong baka long ke baba klasibun na kadau jong kejing mi kejingnya pat hakis nong ki thau tang na ka benta ki kam ka jaka puta bat kani lasaki na kwe kejing ja ka bala ja hakas nong mau pat telong pleng. Habas ngap na gijing keno kini gihuri hura bat ki kam sa thombor ki mi na gijing pen ibor jong ki nong mi khmat bat ki brio ki badan ha ka politics tang na kadau jong gijing kwa ban pen khlan ye ki kam khayi ki balong bean bat kari Bangladesh. Kini kejing ja kadai ke belajar hak arpun doi terik urisau araja arpusau hak por mensengi hak senong mau pai telong pleng ke bahap hapok ke maharam steamship hak ba wei briu bla tip kerteng ke mupil stars naitang ula syak keno badban mensau hadu bandahap pan pak sumar seselong civil hospital na kejing don kejing stom kata tang hadien baka wei ke kenhun jong ke pelsis naitang bat king borman disiar kumbala keno kat kum kejing don ke video ke bala ring da ki pat ba ke bala pen I ya kejing wan ki brio ki bala pen julor ya ki tiar pen sawan ne ki tinghong kata swaban kata kti yo ni orang ba halor ke ne kejing sha sho uni orang ba ki bahi yang sam ki la ujo da ke ejahar ke bakila pen tip benya sapang ne kejing ja ke bala ja plau yeng jong ka kong risalin snaitang Baja ngisu yo sngo ngisu yo ka phone call bati himen jonga u layak player Ramadan ula sa show hakibrio hata kibrio ki kan hon jok kata snong tolong pleng te masin yo kata jing tep tingil as ni as thu bale ki show ti ki thu yangi ba kadon kata ka jing pen benasnong hakate ka we ka snong ba kandan kata kadarbar ba ki ketation rangkin ya wan lang katulor bar lada ki bamuan kin satan kuna kumne kuntai te kira pelong katulor bar le sikal pelong katulor bar namar ba ni ba dina bomde na sontong ki tinginam tep katulor bar yu ki penlong ro katulor bar bah bunsin ni ki ti bar bah hi ken ma ke ga ban mi katulor bar ban ong ban ya le hikam huri hura te dalam mi katulor bar ki bre jongi te namar ba ka bade meski men shai te ki bon ki balet na mar tipi ai ngim tipi ai ru ya bi ki brio ki dan bela ki le challo am shawal shakper sni shatai te long kim tip kai ka e banja ki lum darbare ki e brio ko we ka snong te mau e hi ban ya ap tak darbar jong ki we pat ki snong te dalam mi te darbar kadang ka teng hong ka ba wa ha ni janing jongi kini ma kini ki yeng ki shiyeng sudah ki spara bat ni sudah bat email te kadang we ka teng hong ka ba wa ha ni upos te hajrong ti ihmen jonga kata ka poru i sudon kumnur plau ti yo i bakita ki padbhor ki wan ban law ya kata ka tenghong andalawan ban tenghong long kumbayo shock long supet yaki temaki anda ki da plau ta kishu kawang kishu tham kishu dusman kishu brat usman kumtu hamadan ken ti ma email sin iba tenghong ka haf hamadan ti itip di tenghong jong ka snong lade tama i penlum ken marba yo i do tama i te hanta i penlum de marsan penlum hapor ba idang lum kumtat kishu wan kishu set kishu jombet kishu sho sudah bi i hadu ba i ti hamadan i brio sho
ti hari nang ta patingi marsinja tip ipakit na uwat marbingi na sulong tinggi la jangai ti long kan sa simpor ban dawan mangi ti na pakit na uwat sa po dispensary mo sunram tendel apoy dispensary mo sunram ngi ya kendo yaki hentay marbingi ron ya be uwat sa po snong indala ya kendo maip ade ilong kumba yo shock i lade ilong kumba tip hiro ba idan i ong ngadon sa ai kai kan ni ka ba piwan ilam yang ati ngi kum separat ngi pat download am ban i ulah men uba biang ka klik ti kejap telong nginyo i ba ulong kelumar kum ta tingi sosi am ya kata ka jingja ti hadia mo doktor nang tu pade upha u refer no sha po shlong mo ba nle kata ka CT scan ti hadin tu ndang ngi wan shnong ban draft kani ka FIR bangin FIR po gomagan ngi syutip baka kani ka jing sha sho ih manjongi ka dei ka kanhon ka ba ini kompulsi iba involve na ka Porsche ka por ti kala bandai kadar barsnong ro handai ini kompulsi idi bandon bet ban involve ti kadika parti kadika kanhon jong ihi ki man ki para jong kahi ki ba sho ya ih manjongi ti long kai ka baja ba ini kong i don bet hakam hakidi kam namar ba isngo wilade ba ide i rang bakur ti ikam milade ba ide i rang bakur ti ngi na kalyang ngaru ngade ide rang bakur jong nyo kun thai ti kani ka khandau ba ro hni pa snong ka dik khandau jong ki nyo kun thai ka kum ki record di khandau jong nyo kun thai tinga ngade member jong ka ngade record jong nyo kun thai kade ka kum ka jing thoro ba ka khandau hi ki try khandau ki tang nyo kun thai kim de khandau jong urang bakur kan plus ang ta nyo kun thai bat wi rang ba so betang jong nyo kun thai henre ini kong iwan ban long kumba ila ngimyo jing tepi ai ilet da ka kurne ilet da ka snong ne ngim tep namarada ilet da ka kuru ina dai ban yo jing tep ko mangiki member jok nyo kun thai ken long ban le ka takam ti taba ini kong labun sian ha iba pen klumar snong na ka pos ka potang lawan ma i dai kemul dan beki jing klumar ki jing snam bet namar ba kla jaru men shwa ba hangtai hamran football ru kla don ka jing snam namar ba kade kamar football jong i mi e jonga i mi e akmi jonga i kata kamar football amut ban ai subahan o ka snong hande ka don ka jing ka ja kum ni kuntai tela la kalau kajing kini ki jing ya kaja snong ki jing kaja nama kene berok baja de yang pi kadai bet naka kam hima kadai bet kajing ya kaja hima hapdeng hima bhawal bat hima maharam ngapendram jur ini ikong ibale rikla lalu kum tuki le no hamas bawan hakapor bangingi nging kini ki brejungi kimtip iai kidon la kacong kakam iwe ki thia don ki badlit tray ki don ki balik kaper ki don ki basum basat ki don long ngimtip iai lo hapre ka jing suk kai pada ka jing suk shuan hiat ma kum ta ka sang san kai tilong long ki brejungi lo long bak yo shock kai kata ka jing ja hakawai kaliang pat na kaliang menteri kesnong mau pat telong pleng uba don bok lang kharling do ulaong kini ki kam huri hura baro kimi hakajing don uba pha ubadeu deputy CEM ka KHADC kumju u executive member ilaka batru UMDC mau khar penthorum khra uba pensengan NCM executive member ya ka bawla penshai baka daw ka dei baka hima bhowal ka kwa ban kam kenti yo pur usam jong ka maharam scheme Ule thoru bakini ki kam thambor kelas dang na du kapor ba uba PNCM udang long CM jong ka hima bhowal bat menta ka beteng ha jing don jong para jong uba ken sai NCM kumus em ya ka baki kwa ban penyat ya ki babun ki kam kalau ke ege basosi ke bangaf ku menteri ya ledi hoi ngasa pos nong ba shlong ngalayo e phone call ha kapor kumba ka arba GEA siteng sngi hadde ba jingja ka lawan ja pos jongi haba ka kenhon lesi ngamla ban tip kibuat kiat ne kibuat dikinu ja jingdi haka jinglam jong king borman desiar bat ka pelsi snaitang kilowan ban thambor da ka ba kira jenrat ya kiting husnom jong snom pa trong pleng jongi munde tak bagi jenrat la ni kila pensni ni ting husnom henrei kila tak tiru ya uwe na kino song jongi kan ba udang yang hange pop lao jong iko risalin snaita di kini ki jingjia ni kurang persya shapi
but ai baka perfect kan tem kene gede ke mastermind ya ka ba lale na PNCM UIM jo ka ilaka badan mentah po ke HDC balingi keno ya u kendat kenal pentem kadar bar sinong jongi kade kadar bar sinong pa trompleng maharam simshim kene ka day kadar bar ya ka ba let's say gila ban ong ba ngila dan hapo ka census but kadar bar jongi ngije kedo jige na pon sport namar ba kani ke hima bhawal kai le ban kam kenti ya upur sam na ne kisno jongi ngila dan ke jile mu kedo mana do ki khindet labon bon snam manta uni PNCM mansha tam phinsu tho udei usim joga hima bhawal nado kapor ga jong u kalasdan bandan kanika jing thombor ya kisnong jongi da ka bakam ba kanika snong trong plan na mo pa trong plan ka hab ke hima jong u henry em ngi base kat kum kata history ya ka ba ngila shim nado por jing pareng nado ki 1900 hakabau sahib David Roy ngila i report ngamla ban detail lot de P A to Z menta Henry ke bang apa badang kadai ke mastermind ga jong u namar balai katam la de ka samoy jong ustang khindat por kalakut bat le se kan sawan pat sakaway ka election te uli ubre usutho ba menta hoi nani thui phi la dangam bakla kadai ka haswa bakan wan ka isi jong uni UPNCM pitip nem simit bagdit kila ai ya kata kakai phon lengbau to one man tribunal bala penkesan ya kani kasnong jongi hapo kahima bhawal bakahima bhawal tinang leng jongi hadin bangila lap ya kabakum ngene ngim sumna sompliti ngila namar ngi sutho ba uni ubreu hi lalong kuma ong manor habayele football ka Brazil bat ka France lada ka Brazil menta put nong Brazil linesman po Brazil kan jobi ke Brazil lada ka klan ka team jong France ka jo hi kawan jah po ka hima jong menta ya kini put ubhol maharam manu put manu referee manu bat ki EM ilaka ubat PNCM tedi terdau uyo ka kabu ban penhap jubor lani ban komam jubor yang one man tribunal ba HCM da ka ba ong ba ban pas ke order shobon chim ke isi jo u shisngi bagdet ban perluan ba da ka one man tribunal order la pen kesan chi ma bo tenang jongi hatu por ngilale ban appeal xiao CM hare pilatip hi kabor kia jong CM ban deputy CM for this council nganom da batai benya Henry ulalong u nyang ko ngo jong deputy CM teke e kabang ko ban chu kumbo pite mendangila pois po high court makla high court teke makla high court mendang kadang study ya ketika ka petition ke jongi bat man hone kita shu file affidavit sanction hi naglian jong kanika we pat hima tinaglen jo ki HDC ro kila relay ke eka order bon naka tribunal tege eka bangi ko bat ong hang ne yau ba PNCM snubha wat nomle politics hang ne poch nom jongi namar ba ka jile politics yang phi ka pen mansa yo kan sapoi ka por ka ba ngin le mangi sedikit pat kilat kilenti namar kum kido sistem ngidam ngibitar labur pun sien majia kido sistem jongi kumbala mention mena hapo manan football haga jile ka independence cup football ba player di kisamla jasna hang tei lawan ko huri hura dakaba wan kita ki nong buat ki buat hima ban om bakan dikit hima ke jonga Henry M kuma pitep pi ngani thu ipi ya ketai ke manan football ladai bat along try dakawi ki nong sistem jongi bat nagaliang jong dangar outpost dangar baklah betul pol kalawan ban verify lembaga screenshot bat kanika
ka try jaka hato kala din em bala ice go ba siya kata ka sports club jong ganeka trong playing ball simship kidon actually ki dokumen ya ka we ka dokumen ka we ka dulir la ong ba ngilayo mangi ki bahwa ka we dokumen la ice ka mau pai trong playing sports and culture club hele hadir mula verify lalap baka sigri sure bala soy la sign haka dulir jong ka MTS and CC mau pai trong sports and culture club kalong ka badai bat ka dulir basan siya kata ka sports club jong ki bahwa kam dai digi jing thombo shu on itu ipi kila dom ki jing jana por por man shwa ngapen kin mau bah ka por ba iwa ya kenika ki kendon anchino mo ke lembak sanbor hak tu ko por kila panha mat kila show penungsa yaki breu tu shnong ki om tang ta hak por ba ni spray da wai la de pi ken mau hak por ba ka perthai bro ka we kai kun yang du thma corona covid-19 hak por ba ni spray da wai ro kilawan kini ki shekhle lani ki bu a hima jongani ka shnong trompleng da ki balwan ban sho bandan Shushu na kalyang ba don bok lang ula pentip hakani ka jingkwa bor ban yo kam kenti yo pot usam ki badon kiti ki day na du ka kong pelsi snaitang ban bandon ru ki rang ba balang na ka balang ublay bat balang Presbyterian. Teka ba su thamula manne ngayo jingtip na liang jonga ku menteri ba umde tang ka pelsi snaitang bat uking borman disya henry ki rang ba balang ki temen basan ki dan bendalang ngalingo boro artri balang banalang umde bang abeng ke tho herengam tip kile jeseng anur kam ke e kam sim jong kristan ke badan pokdon jong ki temen basan ki dan benta ban penha ya temu shlom kirang ba balang jong balang blay ba ki temen basan jong balang Presbyterian mene shon poing ane shnong don ke jeseng circle da ka ba ki tu inom penhap tunghung maki hapo ka tunghung yeng mane ki don benta kalau dia ka ba kirulang ba jo shnong jungi ki ong kalau dia singi ba khandru yau blay ngini ro yau breu ngini sho kini ka ek ba ni na kaliang jong ka do ba shnong ngina susi ya ka jingjia ka balwan ja te nan di thu ipi haki por ba mon sham de tangta ya ka mat yap ka we ka mat yap lele lawan de ki breu jong ga dangar orpos ki pulet jong dangar orpos banwan bab kinong shong jingi itu por ngam pak semua long menteri kinong shong jingi itu por kilo ong balada kimsha bantep ya kemudian jong wedding dong shong jingi shim no pi ko ki pulit officer ne ko ki pulit belapoy ne shim ra no pi sport push ya ne kemudian hereng sokmen ba ki pulit itu por ki ong yang election ran lang bantep don buram kemudian kini jing thombor let's say ngah ban kenok ban kenporo ya ki bor jonga an makani ka breu kujukuran nak pos po MLA jonga minister jonga ki officer ki jonga BDO jonga ki pulit ki jonga tengah kwa ban pet menta ban proof laki deni ki jonga ling bagai FIR kadol barsnong mentangin lodge ke FIR nagleng jonga yero ngin lodge ke FIR ngin pet kan le ni persya ya kini gibreu ki bla thambor ban jenrat ya kini ki tenghung shnong bat ki bla show ban penusau ya we ni ki dong shong jongi ngasusi ban ong ba uni upil stars naitan ulakran rumah lakran bakla ngasut ho ba kabor perkat jong talakta hakapor ba sha show mane ngatrai pi press media ma pilai usno ke bukuran meneh po mosna uang ngadan haim ta cheno phiala menga phisaki kade ke jingkran me jong tengemur ka ta bor ka jong di tanda medical and health officer juga mosun ram sisi la refa bon le ikanika CCT scan po no maslo tinang le jonga kung menteri ngapen pau ka jing smosi hable ke ni jing jaron jamne batang we ngakwa ban ong ki bor jong an lada phi ki bor jong an phimle ai yakini ki breu bat lada ka shung ngan kanang kamdan po shong jongi sakit kle mo phi
ngingi kwa bari I bapti belai ai ya kibri ujongi bakla mulu mala la syak courtship population la syak haras la syak kem balai kibri ujongi ni kiwai kata kede kejing geli ka bangga kwa ban geli tilada kalon oda kalong equal subha habab kila syo penusau kila berngem persit ro wat ban shin kejing imbreo ki kendon I haban pengat ngeks kem bapi ibro jung an pitip kum no ban pengat bat ngakwa ban ongro habade bat ubak PNCM Soba wat nom pen kle kam politik sini ke kam shnong jongi ki breu jongi ki khun jong sngap sing sim ki badan menta hapok mo patron plan ki ong bat ki kren no basai ngi lakwa bangin chios maino namar balai ngi sutho ba uparat utaw sngap sing sim ula ai bantai ki iya kenika kum gari kenti tiki kwa ba kim kwa ba dia thiet kumbal ong ma meneng lai kran kisnai tang kim mi naghima bawal wat yake history du kisnai tang usngap sing em usyong yake yeu snai tang u ai bantai tiki khon ki ba mi naka yeu shakaleu ka ilina bar kum tatarta ki khon kim shimal dei kisnai tang mau pen snai tang ingersa henry gidi kisnai tang raiba warak history undang senitang siapo hima bawal senitang kidon betang siapo ke hima mahram karaiba kanong nam berkum tatarda tenang leng jungi mendang mit misalnya ban bo ekni complain FIR bang ingis kem baki bor juga an kin sale ya ke badai ban le kat kum kilenti juga an kajing betul hi kalong tai ka hima bawal kadai ka hima kabarit badi compare baki hima hapo kabrin nyutan Let's say kalau on ba kawe kajing mentoy haka ka political haka sa himasima mo namar balai ko mga ong menchua malhade to kumalong mane kajing thombor ko jo wat ke delimitation committee kabala ka delimitation committee kabala kle da I lada ngambaklai babulonnya harakat bat ki jong Dr. DRL nongat bat kum tatarda haka tu kapor kilawan namta ke public hearing ban pensungo syapang ke delimitation committee ban wan penpai pat yangi kamo patron plan nagamusunram constituency syaka langren constituency ke delimitation committee kalau mencur here une uthombor dakaba ura syaka select committee yang bah hakatar select committee udon sama u kum chairman bat kitu kinyang ko ngo wer mu te ngi ba kajing tuju uban wanra kabon kajing lesi kajing mentoy haka sanima sima bat kidon ki benta ya ka bangin nom la ban len man hakade kidon ki benta ka bahang te po maulun ha foreign inte maulun bali ilti samok sar ai ukpa jo ulapan tiet nagi kror nak digi kpo jonga meyo snaitang lane nagi khon jong something sem kat jitu jo baselandat kalong ban pun lenti lane ban ksam lenti ban poisok sipo bordar nam taki illegal trade ke illegal trade kabomot kamasi ke illegal trade dakiwi pat kum gadeng shani ke yak gadeng ban ki bangla kamasi motion rudan hagi benta nang dia no maulun sipo kan ka abri wa kunta ta kini lesi kedika intention ye kaba kadon haka jabin jong PNC Hakabaya day berkini ke jingja nakalyang jong kipulen kila register da ka kes bat ban penlong ya ke jing toket Habatin pej bahaki kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya